Ka Iran hakajan met jung sngileng kong kal karwet de ki drone ya ka embassy jung ka US ka bunah nong ba Riyadh jung Saudi Arabia. Letu daga tanat idari jung Saudi Arabia haka step jung sngi baar. Kan ka jing her thma kala jia ka por baga Middle East kadang don ka jing kluid ba nak mata ka sngi ka basa ka bla mi na ka jing her thma malayalam na ka US ba Israel ya ki Iran. Bat ka jing her thma kliang jung ka Tehran ya ki ketem jung ka US ba Israel hakalang ka thai Middle East. Nakliang Donald Trump ulama ham ya ki Iran baga selapshan ya ki jing panjat ki bashar kai ba. Katanat idari jung ka Saudi Arabia haba tho lang baga rinsan X Twitter ka ba menshua. Baga jinglap ka banangkong ka pen I baga pulau jungga US Embassy kala syather ki artuli ki drone ka bala penlawan ka jing din haka met jungga singin kong hari om Ramadan ka no ka jing mensau ka video ka bala sapriang wa ki ransan social media hari ka ba om parcem lawa ban pansisha ka pen I ka jing ka bajur bat ki tidam ki ba mi na ka US Embassy ka bala syakta ki drone ka ba ki kali pelip ding ki dang poy ka tiga jaka ban penlip ka ding